Anong bachelor hakini kisi ka adum hingan hakabay kiseng balang bapher hapo ka jila Mikhalaya kilawai kilamayong hakaleng ka sor bachelor patwat hakiwe kiwe ki district ru kani ka day kum kadak jong ka jingkya mensem jong ka jagdun riyo kisan ngur ki par ro parasnam nakashang mukro West Jante Hills ki blasha setiap haki pulit asam haka step jong ka arpo atareng entau benai. Sorkar kam syamla snap yangi ya ka bangin yo ya ka mensim lani bangin yo ya ka jingim ka bakelut ya ka bangin yai lailut bunsin ngi syate amrau halagi jong balai ka pelong yangi kumni na marga state government ka jongi kam ju snap par kam ju bar kam ju pe jingai la ka sakat no telishu ka jing keli bangan bo ya ka state government ya ka ba mapi bikwa baki sam kuli jong kinong penyap riu kinwan ban sam yangi bat ngi baka police department ka jongi na po Meghalaya kam na day kata ka police department ka Donbor banban ka le Donbor na ka banta jongi haja ka bakin bo ya ka police outpost hangte ya po mukro banban la rai ka po baratu kidang mut ya ka ban pendep ha la syai ka sngi la dang bakala ka arbsan ni arbon riotorik kani ka jing le jong ka state government kala pen perkhat yangi ba imat ka don ka air ka bakal le bakala halor jong ka mukro ya ka bala pelaj no ika nadu kita gis pasnam ki bala le ya ka bakatai ka khlau ka badan hang te ya ka bami ka jingja la shushimti no ika shaki bor jong ka asam balai ka la balle yang i hadukan ni balai kam lawan bo da kalenti ka babek ka baranti kenang bangin yo ban syong suk syong sngan imat ka kwa baya ka tau por usam unwan hapo city unwan hapo Shillong lani unwan hapo West Jantia jong ka central hang te hapo Jantia Hill balai kam laban sumar ya kaban pet baha na kabanta ka sok bat ka syongsngan jong kinong syongsnong nadu kanu kilometer ngiyami nang neban yami sa po mukro henry ka government ka jongi tang malek pet yakin tang malek ple ya kanu ka bagi mau nong rim bakilay ngi baki herasun namar bakim kwasyo ban ya na kijab kim kwasyo ban par na surok wala da kadaya ki ban ya da syong banban ki ko aban her na sun kanihi ka pan i baka government ka jongi kadai ka taga government ka bangim la syu ban shania mga bathi ki kon ki kiti ki jongi bonsin ngi snag yaki ngi kentu yaki baki dai ban ya haklenti ka badai banban ka state government ka jongi kahikai yaki bakin lesi kleroy banban kahikai yangi bangin yo ya thang tayar bangin yo ya thang kali ngin yo ya thang khlau dang mentan fangir wai ke jeng wai rikasi ka ba ije ka jongi ho ni ije ya ka rikasi ka jongi han rai ngim ban se ngi hapan le ya kita golong baka state government ka jongi kam ju snap kam menti ya ka ai ka bangi dawa ka ai ka bangi snow don kam na ka benta ka ri bat ka jai pen riu ka jongi riu phawat ngalaban dong ka papelong yang i bangin poi bangin yeng in yami kum ne ka dai na mar ka jing bam ler ka jongki ang te po assembly ya ka ban trai kam ngadu kisni kisnam ge balalai ka por ka bandang lai mentalai stangkat no bangin ya thau thmai no banya je dia kita kinong mi khmat ki jongi tip hale kinwan ki jo ngai i hang ni idon i rangba i wei inong mi khmat na po ka morang kenang constituency da ka baburam ya phiba ngahaban ben ya ka NPP ngahaban ben ya ka nama kumakalong hadu menta dangtang sistem tam uway ukuli ulapan pedong hapa maulai kenton masar hadu mentang impat yo ka justice impat yo ngidang yo arang tang kakaipot ka ba PI yang iru kakaipot ka ba penar tatin yang i ka bangim laban pediang ngimam laban pediang ngangai bai dan hang ni snobhara sipo ka party ka jongpi lanira sipo ka assembly ya ka bakin yo ban kren maha kren syai sakan terlibat ki kuli bangin yap sakanong sunggut kita ki mensem riu ki jongi bangindo no tam siapa kapot kadai ka jakaya ka ba mangilang baro bangis no sngai ngi snutnat badai maki bandan kata kabor ban peni yang iba haduhang ni upur usam jongi lanongin up Wapur usang mpoi hapo city Shillong ke jongi balane tang hapo damsai lane tang hadu hapo hapuriang
lani hantai hapo Janja Hills balingin ab hadu banapoy kata kapor dai nakata kadaw ka pelong yang ibangin yami kumni nang ni sakmat parari ngidai bandon ka mensiam jom ka jingye tali habang apai syaki kam habang alai ban visit ya ki kapor ngajukli ki pulit Meghalaya ki juban ni em visit efficiently em mana ba wan visit efficiently ki dai ki NGOs don em ki unit jong ki NGOs ladangan nyau ngan kli yakin dai kawai ka kerteng NGOs ka don unit sapok habot haba kum ta ya anong ini ro yo Meghalaya police jong ini ya ki NGOs ke jongi kini kisang halang ke babmi sipai sepak kapot ki sipai jong kijai benriu ki dei ki NGOs ki jongi omba ki dei kita ki police pang uniform ki nang tang ban penyap priu hamokap hamolai hadu ahmad pran bat kelang ki caka ki jongi ki nang tang ban sam kuli kumtang dei namar kata yang scam ki sipai jong kijai benriu tur saparang wajuai lat lana kalong yang iba kano kadur ay bakas nam ka jong ikan tuay hamadan bani ka bakan te apa suluk jong no da kisbay rupa kum makalong menta sanlak ki ay way ilang yung hato ka mensim riu ka siyang dor tang da kisbay rupa jong kalat kakbana duri sapni nakano ka jaksno nakano ka jakang ngamtep da ki pau klur ki bani ban yo les ngo bahata masa le khot nong ruai balai kem khot na block 1 balai kem khot na block 2 balai kem khot na city jongi kan ni dang pono nong ruai na po youtube ka jongi man kas ngi yo iki nong ruai ki penmi surai jong balai kem khot da ki le khot ban ban na duri sengi ban ada ki klor kani hingi penrem jori ya kani ka state Meghalaya ka jongi ngi penrem jori ya ki nong elam bak kunjur ya kani ka running government ka bamenta ngan aila ya ki wai padro ki nang kren jing tmu ban let chapo shashnong henry ngayo ya kawai ka video ka bomdan kano kino ki kenten ka ba ngayo i ya ka jing sha thambor jong ki pai ba ha ka to ka video de marmar nga phone ya unang post ya ka to ka video ubadai ru pradkhot jongi na kesyo bad hangtai ngayo ya ka jing tep ba kita kisnam kijongi hapa kasinong mukro ba kila kalon yap haka ketang sulai jong giliu transnam kibadai kisipai asam kidai kibanang kasinong mukro hadu sangot bat arngot kibamansau dadaka mensim kabas ngau kia marmar ngapun si kibaranong yalam na po district bat yagi insa jongi na bentakan nagi jingjia bat marmari imare sakane ka jaka bar marsin poi hakato ka jaka iyo iya ka jing place nam ka bashar kay hakato ka jaka ngamla klam da jaumat klam da long ka bensim habang iyo iya ka jing place nam hakaba kita kisnam jongi kila thia lang kitaro surak lamba kanjing sha thombo ha kita kiri transnam na po asam dah ka joko por habang yoi ki peras sem balang kebiyadan angto bangiliawan bangilia poilut gidap ta kemensem iha mensem na kamenta ban pensingai dan dapat sak hilang ya kena ke jingjia dekat kum ke jingyo jing tip ke jonga ya ka to ke jingjia ba laingot kinong sok snong jong kisnong mukra ki badai kinong rap kimon banlai rap banlai tray sakibri ki lang tha ki jongki hanrai ki sakem no ha ki sipaya sam bab ha kana ki sakem ki ba ki layami banlai balai yaki ha kata kapur kat ba ka jing yakran nakalem dinong yalam sinong jong kisnong mukra bat ki nagi sipaya sam kedan ka jing set dusman bat ka jing set sendek patar dagi kuli ka ba hangtahi kine ki paradas parasnam jongi laingon ki kelon yap hamadan bat saumon ki laman sau bat hakane ka po hakajoy kasngi kadbaki dan ra sebuah hospital ya kine ki saumon iwei tang supaya kasnong barato ilaklat no bat iwei ilaklat no tang supaya po civil hospital yalong ban menta sa argot kedangdan
Hajing sumai abjing syak sumar hamtai hapo hospital negrem. Dan kalian kaseng ni penram jur. Ya kene kajingwan tambor jong kisipai asam ya kidok kisnam kijongi kalba nakapuat syakapur amdai tang bagi siap pathar hanrai kiwan ro ban pendek ban berngem bersiat ya kidok kisnam jongi kibasa syakitan kaput hai gilasa kiro ya kajing penbaik put kebanang pong hakaba surkar asam bat kesuram surkar Meghalaya kilai sa syakman bat nakaliang ganero liai bat nakaliang surkar asam surkar Meghalaya bungi jaga kiputa jongi kiladu kilarong si surkar asam teh hakane kawan kabaar kadba kajing ya penbaik kadang ya syakman lembaki tege regional committee penban kita kisnam jongi kila place nam Hamadan te nakaliang keseng ngimla ban pedang ya kini kiai barak kijingjia ngidawa anak sorkar ba kan penyo ya kahok jam kini kibaklat bat kumjo ya kibamansau bat ban kem margar bat pemersitam ya kini riu terang senam kibala le jubor bat tat jubor ya kijinggiem kiberadok kiberasnam kejongi